ngakwa ban share quick experience ka jonga ka banga dan hang ni Hapoh kamara PIC ko mo in charge kala dan munta ko ba saw Bnai hakini ki saw Bnai kendai Ngut ibreu ga doi ka jingim Hapoh Surok kata kalau no haka average ka ba Ngut nakadaw boleh bagi Ñiah Sted pi teng hoy sutrat ban Ñiah Sted Henry ke ka baja bat ka jingja ka ba hadin kan wan anda pi ngat hakano baluka jingja ka ba sosi Nakadaw ka jing jur pelat ki accident ka papai shiru ka jing mensau jur bat kamjuru ka jing du ayer ka jong ki jing im ka bujujana ka por ki Surok la kalong de ki kali ba khamtam de ki thuk na de ki arshaka ka Young Minds Association Bhairambong kum ka dak man hikai ki pajba khamtam ye ki samla ki banyak de ki arshaka magino Pynher Sted ki Surok kala penlong da ka jing kom nya bai kat bala banyak Suki. Ia akan dika program la pelong Hapoh Kamenkan Higher Secondary School Bhairambong la pelong daka Young Minds Association ban create awareness na ban ajing sutu ya baru kisamna jong ka jella ba haba kenya ki arsaka ki Surok kimde ban perkhat tang ka jing snobang ne ka jing stona banyak stand lagi ban perkhat ru ya ka jing im jong la jong ba kamjur ka jing im jing ki weipan ba don don ka jing kit khli bubun ngot kisamla ki sementa ha kan dika program kan thup ki samla kan thai ban sementa kat ki bala banyak Suki. Yang baik, naik, yang baik. Yang baik pulau, yang baik, yang baik. Oh, gini apa ni? 1, 2, 3. Come on, ladies. Ya tu. Good. Woo! Good. Anyway, but anyway. Good. Nem dah. Kanyung tu. Oh, dong. Out. Out ya. Dong out dah. Bnai. Putar berapa tu, wei? Alak apa dah? Tanggapan ada kalong rokong awareness program nak benta ki kun samla jong kari khasi jentia jelahi barok kawai ba hikai kumno ngini banya kibai ba namar hakini kiski mentangi i mana kiski hak YouTube ba buntang jinja ki accident ba mana kiski na kadaw ki Pynher Sted kibai te lamba kan program ki kwa punish pathehi barok kawai ba kin ye ilem ba ngimdei ban
Ñiah Sted ikibaik ni benya kat kum kalimit te hal ni kapor gumetang ipiang sobha ya ki khot jong ka yong main sporo ki patri stom du maring gesgi bakham tam hakan kapor ipiang sobha ya phi ki roida sporo ke the bisendang ki bala poi syak ni ka benta te kapok khadu khalwai na sude mai khublai ka kerpang i chief guest belum jingi isar SW Park Ting i belum in charge jong ka Kamara Police Station de khublai sponsor rangkat baki palok jupi ki staff jupi ki belapun hari te kum kada ka jipiang buram into ai ji thapti dan ta isar jong Hakan dikaji kop ki rajok nakaliang ki banyak eka baik ki long u Melbourne ri lapang aru wa Alex Thama bat balai pat umeban syarai lapang hakau de pat bakijing Ñiah Suki nakaliang joki scooty la job no ba Alex Thama ba adu ba Wilford Mersing bat balai pat do ba activities shadap nakaliang joki kentai pat ibla job ilong i Adolin di Sawian Banengkong ba ar kerukanis iem balai i Juban rilang nongrom bat sawi pat iban balai di Isafi di shadap hakan dikasih nalo kiningalam jaka Young Minds Association le don lang ru ki pat ki nong mi khamat ani ki rurang ba na ka thain kan thup yu ba SW Pakenteng ublong u officer in charge jongka Kamara PIC le don lang ru ki nong mi khamat na ka Eastern River Tourism kamjur kiningalam jongka hitu uba Pakenteng ublong u in charge jongka Kamara PIC ha ka jingkran kejong u ulong ba ki Bnai wa udon Hapoh Kamara PIC ulak baladang duk kenangut gibriu ki berkhat Hapoh Surok nakadaw kejingja Sted iki kaline ki bajung ki Hapoh Surok da kontu ki samla bakam de ka sultanat tang banyak stan hikadon ka jong sultanat habanya Suki ki arshaka nani yiki kali ki jongki ai kublai eka Young Mind Association bela khot nga balong kum chief guest ngai kublai ro i ba hing bela khot subhai nga personally te nganum kan bon ten katlong ba ngakwa ban share kawik experience ka jonga ka banga dan hangni Hapoh Kamara PIC ko mo in charge kaladan munta ko ba saw Bnai hakini ki saw Bnai kendai Ngut ibreu la doi ka jingim Hapoh Surok kata kalong no haka average ka ba ar Ngut nakadaw bale bagi Ñiah Sted pi teng hoy sutrat ban Ñiah Sted Henry ke ka baja bat ka jingja ka ba hadin kan wan anda pi ngat hakano balong ka jingja ka ba sosi manganong hi ba hakiti ki por bla aja kadang kajing susi yang ngapet ba kumno ikimik pa jom tag breu jom tag kena Hisham isusi Tang Henry ki bale ila do noi kajing im bakim dan issue ban bakin penbek lani ban pen bahabiang dikata ngau biro ip rider batang tang kajing Pynher Sted kapan excite ip tambah ia kata excitement pi dia ban sim kakum ka responsibility nganum kren ki section jong lol dan ki kendon jong ki motor vehicle act ba palomai pa ki penbori pi ban num lek unta henry ngan kentu bidang koi ba with speed at least have some responsibility ka ba pi pin sultanat mable kumba ong iba himna ka motor jong idai ba live to fight another day ngangan pi ba speed and live to tell another day leba teng pi idan ki Hapoh YouTube channel menta kari ka kalong mula kari ka trend ka prathe menta ka ba ni ki bot ni ka nuksa la ni kini ki long kini ki kinja nom long ki trend jong kini ki breu na ba hongir ni stran idan ki dash cam idan ki GoPro idan borok jai ni band gunin te tamba pinam teng ni di ban bot e ka jing ba bon sing pi bot kumba bot maki hoy ki kamai pisa lamba ka kini ki reels jong ki kumba jong menta prathe menta Henry Pibat Pynhikai kata ka reels lada kalong kamkor bani ka jingim jong pi dengan ong pi de ban soto bat ban sai nadum ta sini ba ka jingim ka de ka bakong samtang ka reels ki likes ki comment di kata yang pi kani ka program bagi leknang ba Pynhikai tang ini ban Ñiah seluruh kan hi ka excitement tang ka speed pinam tang ni ngelak kalian nak la situ kanang ni syua covid ngelak kalian nak ke basic hygiene kabayangin adu dan kena lah hikai anda lawan covid same thing you follow pi tang ka penkendep breu ni ja ai bagani ka program kan penkendep breu pi ba kajing sutanat kajing soba kedang speed tang Ñiah seluruh kedan higa ke ka ba pen sak mau pi tang ita hi te ang last penting ba let the best rider win be in a slow way thank you